Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kalong ka ba kampala, ban shem ba wat kibriu ki bakit yakakam ka ba kentang jong blay, kidang yopan yakapor ban syap bentbent nagabenta ban pinjanay hakakam yalekay. Sister Rosemary Lingdo FMA ilalong kanuksa nagabenta ki wepan hakaba nalorba ila shimti ban kit yakalingkor hakakam shakriblay, Henry idang yopat yakapor ban late bentbent nagabenta ban longkum ka coach bapura ban dangshen ilala ban pendep yakajingpuli diploma in sports coaching hagajinghilekay athletics hakolkata hagaba ilayo yaka grade A kata nyupo percent. Tungin yapai shapang kajingya linti kajong I hagani kabenta. Bleshibule pa ia kanika jingwan jumpi bani kendo inga ngade I Sister Rosemary Lindo nakaseng solution FMA te ngade ka snom try junga ngade nampo mauro te ime pa jungiru ki de banasha nampo hi de na boy mo ime pa mentaro ki dang don hi te kabanikong nga smu kumban ong nga penpau kajing ay blay kajong ay blay namar kade kajing I jung blay kade kajing ay kajung u kade kajing im kabaw mo u lai hanga ba hadu menta hane ka klip matung adon hange ban yo ay kane kalat kaban kren ban nga penpau kajing smu kajong ay blay te nga penpau ru kajing I kajong ay mi pa namar ba kilari kila sumari nga nadudang kena te kila ay sim nga ba de makiru kiba la hikai nga kuno ban I yublay ban I para marjan te lingba kajing I kajungki kilari kila sumari nga hadu kakane kaklimat te nga pa ban ong kublay shuguni kiru nga ru nga penpau kajing ay kublay ko bakarpang iki hinmen ki para namarba denba kajing yarap kajungki kajing tilem kajungki kajing im kajunga bang ngala poi ngalayo shibun kajing job de namar kajing ay jing kermen kajing ay mensim kajungki hi bat kumjuru ngai kublay ye kikur ki khabar ro ki bala senran yanga ban poi sha kani kathong Tenya don kendai mut para sangut ki kenthe tan sangut ki shinram ngade number ibasau na tengjung ki baro te ngaru ngapen pau kajingmen ba maki kila yarap nga ban yat shaprang hagane ga sap kabang manga don te ngaru ngalas dang kajing pule nado menshua ha ka school kata kade ka St. Paul Secondary School te ngalah ya lasani yang tu school nado kelas are na hadu banda dep ka kelas 10 ngala pule yang tu te ka e ka bapulong yang nga ban shimenta ka sports kade namar ba kinong hikai juni hadu ka school mo kita kinong hikai ke ba ishishai ka sports but ngon kuno kisentena adu kata-kata om tampe hikai hindrei pate yala der kia bekai kata kapulong yang amo ban eki ban long interest show ka sports mo te hatu kapor idon Sister Mary konsepta da kharu I pade I mistress jungi mo te mai iru ide sister iba sutra awni lekai bun sin ha kapor ba ilai mo ijuan lekai basketball lang ban magi ki kena school te kane kajing sotela jungki nong hikai nangda kajing ay mensim kajungki yaki kena mo te ka ktik kata kajing mut kajing perkhat hanga ba ngaru ngade sisin kasni ngakwa bandong me la kai mo nama bunsin ki crunch panga sports mo high school jungi te ngai ku play kerpang ki baro te ngasdang hai ban la kai na do lang kena kata ngalasdang ban shimi ki competition na do por bangapoi hapo class 4 nado class 4 nado class 7 nga shul lekai bi ki lekai in general mo ka lekai ki long jump ni ki high jump ni ki jing mare paro kalau long kenlup ken wala da pun sin ngayo ki medal mo ka first position mo nga yo ki gold medal budu te nga adon budu ka jing perkhat pate bangan pentipin otang hibe benta ken
kata ban shim no tang he javelin throw te ngalai thu ye kata ka jing smo ka jungai te jing trang jungai ki nong hikai te makirut kilap diang kilai ai jingut yang ai kilai rap yang ama te dang le shiying ru ngai thu imi pa ba mentangan jin no ya ai bandile kai tang hi go ke event kata ka javelin throw te makirut kilas tanar kilai sim yang but kilai juthi ru ya ki tiari le kai ma kum javelin musum te kila thid ro yang ki running spike nangta ki basketball ki juti ki bangan haban practice ma te kane ka jing ang sim jo imi paru ka penslu renga banya shu shakmat kamtam ban sim ya u javelin throw kum da manong kum ban specialize no how to ka event ken how to ka liang ka bang mangang ajin te hadin katu pate kinong hikai krei ba mangaru ngalas dang ban kyu haga nika javelin throw ma bani ka wangsum te kilajit yang aban simbentai ki inter school sports competition te hadin katu suki kilajit yang aban late shaki district sports level ro te ngasmo tu shai ba kini unia javelin throw long hadon kata kasap kaban no ban penkyu shu yelade ngasmo thu yelade te bang hadon kata kasap te hadin kata ro kumbang ba pitip hi ngawan nagas nong kendong te niskutanat ban rep ban pungjin thum tu ban pu ikilum kiwa ikipenthor ma te hai ke por juni menchwa long ni padon ki machine nani ki korma ban teliat ka ba ke ba mi haban chi edum ka ba ben man ka por te kane ka jing trai ka jing rap kam jung hai ingru ka pelong yang ate ban klain ha ki bormet ma te kade kata ke ka ba badang ai men sim shu yang aru ha kumno ban le bha shu lamar kai ham ha kata javelin throw bat kini ki kam di bangade hingro te habang perkhat sin perkhat mo hapur bangalajit yo javelin throw te perkhat kumno kin ban improve yala de te ngalasta man practice man kasni mo men made ha ka por jan made bat men step ngalai ju le ban practice na makasni rekat bagajing ai men sim ju imi pakin men ki para te ngalasta men yash rang ki jing practice ki jongaru ting perkhat yang ada ni ban practice bahan nama kasimpor nang tabade ban pule ki kot mo kadon anong kumno kadon kam sibun ki por ha ban pule koru ha ban train yang ada ro ha uni javelin throw ma te nolor kita siki kam ying te perkhat ke ngan le kumno te ngai ha yo ko be ka idea te nga create timetable ke bentai ka por jonga ha ka por practice nado kapore yu ngan haban practice nado kapore yu ngahaban pulekot ngahaban yarap kamro hin ma te kumta kisni ki por kisnem ki yai be te ngaru ngarang trishtom ban malong kuno ban yarap yalade ban long ban tibet ha katu kalian kai te hadin katu pade kinong hikai rum tu kilai isu yang abang adon kata kasap bangadon kata talent hamba te kilajit yang akan membeli ke district level te nang tu pate naka sports association juni nano poru kila khot yang akan menta ke district level te de nang tahi bangal ayo ban shimenta ke district sports level ro te nang tu pun singa ju yo gold medal mo te hadin pade kilajit no yang akan le ki state level ban represent yaga riboy sports association te hang turu ha state level la le bhai te de namar kata daw ka state mo kalai iba ngaru ngalawan shakmat te kila khot yang agen kila ai ga training ga bakham pura mo ka bakham biang kila ai te isa payaru ide i ben ki coach ki ibal ayara bhayanga ban train hakane ka how javelin throw
te Sir Jagring Sangma I coach Daisy Marwin nagda I coach Babira long kini samut hi kibala ai sisakata ka jingnang bat ka jingtbet ban hikai mo ban training ha how new javelin through te ai ku play kiro te hadin kata pate house nam Ar Hajar Porbonidon hi kanika ka state level te hadin jo kata kila chit yang apa tidak kai sabak kelas dan pai ngam tidak kai skino is games hadin juga not is games ngala election mentar ka izun mo ke belong sa Bihar nagtash ki bat ki state te hadin kata badai ngala election mentar ka national games kini ki jinga inti jongana dudang kena te kade kecing ai mensim jong email pa jong kinong hikai jong kinben ki para ki bahing jong abaro ba kumjur hasnong jong imo ki ngorong kumno ki kena samla mo ki long ki bru ki basong shit ha ka ban ya le kai te kade kala pan ai mensim shu yang aban ya sprang ha gini ki jing le kai ki sam jong ha ka ban ko hi endang la nado ben shwai ngala long mo nong ya le kai te ngala lekai ngala job hagi competition prepare te hadin kartu pade ngala jit ya kan ka kam menong rim nyam dei te ngaperkhat ya lade ba ngadot kam pade banya sami kan ka sap ko jongai ki wi pan ma khamtam ki khun samlai ki jongi khamtam ki tu ki ban don ni kan ka sap banya lekai te ngaperkhat te hadin pade nga yathu ki bahalon mo ki ba pe ki ba khmi anga chupangani ka jingsno ba jonga te makiru aba ki la yosno yata ki sno tanat mo yata ka jing kwa ka jonga ka jing thrang ka jonga te hak tu ki por ndala long sister kum tu te nga yathu I mara provincial jongi sister Isabella Suja ibaderu I madam mistress lalu provincial barim jongka province jongi tema la island nga bani puleni kong habo Dibrugarh University bande eka BPN te hangdu asnem la puli eka BPN but ngasmu shisha ba kadon gajingira pa bakraw kuno ban tip banang mo ban hikai kuwe ban ki khna Teng I play Sister Alfonsa ibade provincial jongka Guwahati province men hai tu ki snem ki banga police thi dan de ispiria mentabela de provincial ila ain sim bahaya ke men ya shkla hagi hakane ga jimpuli ga jonga ban ngaru ngala le bahaya ga jimpuli namar ban pe ki sister jeni mo ki don shisha ka tuga ngano kuno ki amin sim nga ki le bahagi nga mo kata ka jingle ka joki ka puno nga ban le bahagi jingle mo ban trishtom te I can play sister with Mary ro ipala tenenti nga mo na ka por man amin sim te sister Carmelina Sun te sister Rosa Pingru ro but ki wait sister ki bala amin sim nga but katuga community hapo Dibrugarh Little Flower School kabang sawat ki sisa asnem makiru kila amin sim nga hadu kata tenga kwa ban paw ga jing play kiru makila ri kila sumalinga hagi sports hagi school levels tenga asha jit hagi district level te tat hadu usnem Hajar habang ito ni ka Meghalaya Games mo hakande de hom ni usnem bangala yo eka state Meghalaya record te hadir katu pade ki lajin ya no yang amani da ka shaban tengala shim bentai ki bun ki Northeast Games hagi izun nangtaru haka national level te buna nakini ki jila kai bangali da kai ngashiyo be tangi ka best performance mo kamu nga kam kawang bah lani ka jingjengai ka kam jengai bani kitu ki weipat ki por ki banga jila kai so ki coach jengai ki ju I could play nga ki ju yaro naman ka performance ng figure hambian te hadir katu pade ka jinge linti jungaro ka nga kadang
kum tamo ka dan yo shushu e ka mensim tengah lali Shimentaru ha Orissa ya hapo Bhubaneswar jongka All India athletics competition dan tu ngalayo bandra yo medal bronze medal but data hakane ka benta ka ba ngalayo ban bandra ya kanam na ka benta ka state chungi then dang ade pule na po Dibrugarh University na ka benta ban pendep ya ka PPN te hadir ka tu pade ngai kendu i Madam Provincial jungi i pade Sister Elizabeth George i provincial bamenta te ngalai keren bermi sapang kane ka jinglet pule mo banlong coach te me iru ilai sim yanga mo ilai sim yanga ila ku yanga ong ya sapang ka jing tumo ka jongpi te ngaru de limba ka jing ai sim ka jong i nga ilai lat yanga ban de pule sti spok kan kata mo te ngai ku play i kerpang ber e council ka jong iru e ke sista baro badona ka council te anda ale siapa Calcutta ni hak benda ke interview ma ni hak benda ke kita sini kita te kapor bangale chite hakasin balingkong ke director nang tau academic in charge kalian sir ke coaches mo baru ke coach bakin hikai mo apa bangale chite te kita bangale sister ma te kelas mo adu kata-kata ba kumnoi sister mo iwan pule bat nakishti ane ka line mo sports ka kilingo shisha do kata bat akachu kapor ki snukman namar ba hakajing imjuki paju shem ba idon iwe sister mo inan sister ba no iban dek pule hak bandek bagwa tipe dah ane ka liang mo kalian ka sports te makir climate sim yang te hadir kata hadir ke interview ro ngale ke interview ngale kita sepaper te ngala lalu mo bende itu ya gitu kita sene ke interview di bang ke airu lo ngalong fit ken ban pule ke jing pule te hadir kata ngelaya do shakman mo ke sni ki por ki yai te ke ek bangasam ban ong ban ke experience mo ke jonga hapo Calcutta kalong ban aku asya banyero iki namar ba ka ki organize mo ka jing penyat chungki ka best ba long ka biang mate hakaliang ki jing pule anta hakaliang ki jing hikai ka jungki ru ngasmo ba ka biang ba hadu kata-kata mo ka discipline life ru ka best ba hadu kata-kata te ngai ku play ro iki long hikai ba iki coach ba ro ngai iba hantu ki nongikai kilong ki nongikai batebet nang taru ki ba nang ki bastan ki ba snowred ki ba tristom ki ba pendep bat ki ba pendep ka jong kamram ka jong ki te ki ba kloi ro banyara bini kamtam na dang shem ki jing om tang ka leng ko ndre ka no jing ka ba mangi kendu ki kloi banyara bini tenga ai play ki namar ba ki lai rap shai ni kamtam kuno balong ki coach ki ba tibet ban ni kai ki wepan te ki nakaliang ki kena ngakwa ban ong ba hangdung ye don sis pa songmut mo ki kena ki bon pule na baro ka ki state jong ke India te ngaro masuk men namar ye don sangmut na Megalia i Ryan i Jamie Ipol but is Sylvester mo iba de i sipara mi banga ibala Arab si saya ngado kata-kata tingis hukumen yo mensim mo baro sambut ni Arab ya mensim ni we pat te na preng chung itu baro kikna hite ka jiksem chunga kalong ka basutana baro kata-kata ni im kum sipara wala da kiwan na ki jongi state roendre ni im kum sipara nya Delhi nyarap iwe pan ya ai sim nang dai ni tip khamba shu ro ya kaneka karukom im ka jongki stima karukom le karukom tre ki kam ki iru ni don kapora ka bani yo ban share mo man naga jong ki state mo ki yo ban man chakpan ban
batai ban pensai sepangkal kum im ka jongki te nang dalor kataru kinong hikai ki ai ya kalat kamtam nang benda shitayo ki ailan ini banlek nang benda ka pedagogical program support Jalpaiguri hakane kapor mos shitayo ngiyo ban penlut por ya late kinong hikai ki ai ni kalat mo ban parwan sakpat ban pen kisah paper ka pamangi dan te buna pleng jomgi kena jomi mo ki ba puleng tu ki pen exercise ta kasap om tan ga jing la khai re buna pleng jikir ki nang ban shat ki nang ban ruai ki nang ban le la ka jong kasap ka ba magi ki don mo ki pen hat ka por mo do ba ki nong hikai ro ki smur ngo ba kumno ki kena jomi mo ki don ki sap ki ba pen te ha next yo ka jong ka jingai la jomi hikai ba director juga ngelayo ban say te kisap ki ba mangi jupai terkhat bangi dormai te kisap te ngela say te kisap ipen I bat kinong hikai ro kilaya ro shai ni te ni don ye kan leadership training ro kuno ban yarap ikna makin mi sakmat mo na marbun ki kena ki don ki bale rai mo ban kerana public ro and rain hakatuga stayo kapor bangiyo te ki kenaru ki wan sakmat mo ki practice mo te kaya rap sisainya do kata-kata kaniga pedagogical program juni ka balong ha Jalpaiguri ai ku play kinong hikai ro overall na ka experience si jonga ka jingsem ka jonga ka long pasutana do kata-kata ka jinglong shing system ka klaim ba kinong hikai ki kena ru ki beromi kinong hikai mo te kadai katahi ki ka ba mangar masutana ki kena ba ro long tamo ki pen I kata ka mensim ka jongki long ki pen I kata ka jing burong ka jongki yang apa mar ki pangadai system man ka pola da ki don problem dan ki don ji kla on mare sanga system ni le umno ma hang thiro yang ki khot sister Rose ma sister Rose nginle no how to go about ma yang ane ka kaum gumen kira ni don katu kajing teli kajing ladang nang ikeli ma ngasutana ki kena ma kilo open nang ta ki burom yang ma te tangaru ka pen I kajing ngai ki umtang ye tray ren ka pek no hikai bat ki kena ni don kajing teli kajing stro jing wat ma kadai ka tai ka ba ngar masutana te nalor kataru nga penpau bajing ku play jongai sister Rose ibade provincial jongka Calcutta province but sister Elizabeth Michael ibade Spiria jongka Auxilium Park Circus namar hakne haka system ke bangsa Calcutta nga asaran kan bagi sister apo Auxilium Park Circus tengah imrengkat lang sahabat maki dari kil ain siminga kata bangan day bande bahagian ni jimpule tengah sempurna adu kata bu blay uladon rengkat ulari lo sumari ni mo itu ki benai ki ba ni don stie te kinong hikar kila erap shai ni ban snimbok no ba tad adu benai march ba ngila experience ni COVID-19 tengah habang man paino kajing sa jumi yang te kalong tang prabenai ndrai hableng itu ki prabenai ka desha ke kajing mentoi ka baklaw na bendai jumi ndai lawan paino sing na do benai match kinong hikai ki kan I yang yum tu ma te ki IG hikai ni lembagi online classes te man kasni don online class te kumba live class ha kashi ma tengah ai play kinong hikai ru bakila ai ni yaki jingkai om tang ha to ki por bangi don stay ndrai wala dangi la dai phai la ki jongi stay ndrai ki potin ni ki kai ni bo ki keldi ni lokum no nang ta ki sim class ni te ki ai ki exam ma lengba ka online classes te kalau ke bas tana ngai play ki no hikai baro ki coaches ki parlo class jongaro ki par ayaram nga te ai ka jing play ka pakar pang ta sungi baro Bandung coach te ki bahlo janga kila ayanga ba ngantre school ma po auxilium school in Shillong te ban pek ban kmi na benda ka physical education
te ngalap berkaru bang ade ban yarap ikna mo hakan ne ka subject ka physical education te ngidon ki school ki badon cha ki district Baphen ki school juni te ki sister juni ki lai sining yang bangan late ban ai jini kai kiru te ngala thoi kumba ka to ne ki point long ki ka vision ka mission ka bangan hable kumno ban kan tui ki khna mo bakin ya chakran kham tam le ki tu ki khna badon ka sap bakin pin I ka sap chung ki lingba high school ma ki ba ma ki don te nga ngan sai kai ki khna ya ka physical education subject but ngangi scam ba ki khna jumi mo ki don shisha ka sam but ngan budin ro ki na ko ka posh ko ka pon nga I play pang ya ki member jong ka Directorate of Sports and Youth Affairs Meghalaya nga I play ro ya Sir Francis Marwin ibade Deputy Director jong ka Sai STC Shillong Bamenchua kumjureng I play ya Sir Clive Dunay but baro kito di bala don benta ki bala senran yang hagaliang jong kanya ka jingala kai mo na do bana khna bat ta na do kanya klima to ke ka bang ko ban om bat ke ka bang ko ban min tui ke khna samla ki jomi ka long ba phi ke khna samla phi don ka bor uble la ai phi ka sap ka ba pher te ka pat ban kan tui phi ba phin pen dep ki kam ram ki ba ma phi de ban le ma pide ban benar kam ki sap ki jong pi ha ke kom ka badai bat kum churo ka baning kong hi ka long ba phindon ne ka thong mo phindon ne ka thong baning kong pide ban tip pi kwa ban long ayu bat ka ta ka thong ka jong pi ka sap ban long ye pi bat poish ka jing jong mo ni kong pi ha ban tip ke ka ba pi kwa ban le ka jing ka jong pi pide ban bu e ka target ka ban poish ka thong mo te ka ba a hi ka de ka bang kwa ban ong pi de ban long ki brew ki ba plan ye ke ba ma pi ha ban le nang ba pin boy sha ka thong ga jong pi nang ta ka ba lai pa te kwa ban ong pi ba pi de ban long ki brew ba trestom na do ka min sim trestom na do ka bon metro pi ha ban trestom nang ba pin boy sha ka thong ka ba ma pi don nang ta ka ba saw ba pide mendon ka min sim ka ba shinrang pim jude ban kenran dien nda pi kendu e kiching e bangi tip ba baro ha ka jing im priu ka jumi ngin sai kendu shibun kiching e mo we priu ye kendu kiching e ki ba pen na we pa priu mo ha ka jing im ka jumi te nga kwa ban ong pi ha ba pi kendu e kiching e phim jude ban rantin rai pi de ban don yang tuga ka min sim pa de ban trestom mun poish ka thong ba kum juro kwa ban ong pi ba ni de ban long ki brin pas ngauret mo ki ba ngauret ki ba kloi ban yaram itu we pat ki para na samla ban le ya ka no ka kam ka ba kham tam le ban poish ka thong ha ka ba ma ki don la de ban poish tu ka Shaka jing job ka ba maki ki kwa te nga kerpat ikna samna baro ba nga ngai skam ba ki ikna samna ki don ka bor ki don ka sap ka ba ublei ula ai kerpang na benda jumpi we pe we wat pen le no e ka sap ka ba maki ki don ba na kwa ru kumju ban ong ikna re ba ki ikna samna ki ba don sap ha ki jing le kai mo namar ka sports ka kadon bah ka scope na benta ka jim lane na benta kalawe ka jongki mo kidon kide kilat ki ban la ban tunyo kam tunyo jam yiki lada ki trace top sisa ka jingile kai mo ka jingya practice namar ban nong ile kai kam de basu ni haban trace top ni haban minot ni haban practice mo met ban min sim ni haban IT la de ha tu ka kam ka ba mangi kwa ban boy la ne ha tu ka kam ka ba mangi kwa ban job te na tang bangin long ki khna tang ban shele kai
Ndreru ngidei ban pendut por yala de hai jing pule mo ngayu ibun ki khna ki sultanat ban yala kai ndre ki no steng ya jing pule ga junki mo tenga kerpat ikna ru i gitu ki sultanat ban de kai mo ka jing pule bat ka sports ka de ban yai rengkat naman haba ni pule yo shibun ke jing start kane jing nang jing start jungi kan yarap shushu ini ban wan chakman no ban le kham bahai jing le kai ru te ka sport si kumaga ong ka ai ni shipun ki scope ba ki khna jungi mo ki bakwa ban no ki noi le kai ki ban kwa shushu ban lo ki noi le kai ha ki state level ha ki national level kumjuru om tang ban shu long hun no tang ban le kai no tang ha ka national level re ni de ban ka target ban poi sebut ki Olympics ro te ngakapat iki ba kin prestom bat kumjuru ki don ki kena mo ki bakwa ban improve yala de ane ki bakwa ban chak bit yala de ban hikai bat ikiwe kila ban le pule ha ka physical education ro dal adep ya ka BA ka jongki kila ban pule ka physical education kila ban hikai ki school prepare bat kumjuru kila ban le pule ya kan ka course mo ka diploma course ka bade system kaneru ka ai chimto yaki lada ki prestom shisha lada ki kwa ban tip ban nang shushu mo ban yo ching kai ban hikai ki wei pat mo ban erap ki wei pat ki kena high school lane ha kisnong ha ki no ki chaka ki mama ki don mo ban ba ngin tres sha na ka banta ju ki khna kham tam nam tai ki tu ki khna ki badon na ka sa ka ching la kai ba kin kyu shapram ba kin de ban kin ran tin amar ban tip ka sports ka de ke ka kam ka ba ka ba maki ki la ban le ha ka imlang ka sa lang ko jung ki te nga kerpat yaki bat kum juru nga kin tu ki ba nang ne shakman ni kwa ban ni shibun ki khna mo ina ne ki no le kai ba ki mi shabar ri ban de la kai kham tam ki Olympics ide ban bu ik target te ta nga ai jmu di khna jmiru ba ki de ban prestom ba ki ya shaprang ba kim de ban kin ran din ha ka jing im ga jing ki re kin prestom ba kin minot kin point shaka jing jo Haba pai shagajing shakri yakakam bakintang jong uble is Sister Rose ilapen pau. Kami ka jing smo jonga ban ong ba nga don ka jing khot mo ban long sister ka de na do dang khna re te nga jia thu ya mi pas phang ka jing smo ka jonga makiru ki juwai min sim nan banda jonga te kat ba ki por kisni ki dang ya ngaro ka dang le chimbo ki jing le kai mo te wala da kata ngam chuklet hi ban duai o play mo ban pi nga ka limti bangan ya shaprang kumjuru bandong sister te hakini kisem ki por bangelang pulen adu class 7 adu class 10 hapo St. Paul School yo kilan mo bande sha DBI mo sha Don Bosco sha Guwahati ban lena bantai kini ki youth program teng turu ki ashibun ki jingikai na banda jini mo kumika leadership program nang dai ki kai shibun ki AKA thank to nga like do father polling code mo me iru je crunch phang ka nega vocation la nega jing code te ngai kan do Sister Elizabeth apo DBI te ngai ki kam ki ba ma ki tray nang ta internet mo ya ka nega sing solution te tan anda ngala de ka class 10 hawe ka snima ndang ada di kelas 10 dengan persang ala perkan open di kelas pori boy te fara Anthony karkongor I khot kenyang hawe ka sniong rose yang in sha umden mo naman ta ka we ka youth program ta ka awareness program te habangan le city sha po umden te na po sti pa ngai kendo ke Sister Linda hon te mas ni iya nga ila wan sajan jonga te ila keren Jepang ka jingkon ma te ngarunga smo ba kadon jinga de ha to ka jing smo jonga na do kena mo Jepang ka ne jingkon
te ila batai bahaya ngas pang gajung khot te din katu baten ngalit pule no chapo Sacred Heart Girls Maulai hangala dem ya ka class 11 class 12 antu te hakini kisnem ki ba ngalan pule bat ke sister solution ma no pule ki kon nang tama kiro ki batai shapang gajing im shapang ka mission gajung ki te habang layak pule kamtam yi ko jong Don Bosco bat jong ka madam ba zerelo ma kine kite kiro khoi kinong seng jong ka seng solution habang ape bat pule kamtam mi kaneka ya ka life story jong Don Bosco kumno ba gajing i jong u ye ki na samla ka pelong yu u te ban wat ye kilat kelinti kumno ban yaram iki ula trash to hadu kata ulong creative ha te ula le shibun ki eke na betai kena samla kamtam gitu ki badu ki basyidom mo gitu ki kena ki basyam jinjar gajing im gajungki ndre Don Bosco ula trash to terminal IT gajing im jongla jong na betai kena samla ushakri oblay leng baki kena samla te kumjuru ka madam zerelo gajing im kajung iru kalong tahi i trash tom yarap iki kena samla kamtam iki kena kentei mo hai tu por ba menshwa te kumno ila hikai iki kena kibun kilyam mo ka su ka thain mo ki kena tu por kim pate ki kena ki ban nang ki bastan te madam zerelo ila trash tom na benta ki kena samla IT ya gajing im kajung ina benta kajung ki te kane gajing im bat kajing long jong Don Bosco bat kamada mazerelo mo kaktik yang ngaru kain ba ngaru ngade dan le ina bentagi kena semla nama nado kapor pengadang kena ngadon kajing ka bagrepang ki kena semla mo te hadin panglayo pulero igane ka kajing im bajungki te ka aimin sim shushu yang aban ya sprang kumjuro limba kajing im babahajung ki sister mo ki bang ngai kendo na bawe ko pors ko ipan kumlogi kaya nga ban i yo blay ban i para majan kamtam na bentagi kena samla te gani gajing aimin sim gajung kiru kapen sluri nga ban ya shushu shaprang ha gani ga mentre ki priso wan jung blay nga ai blay kan ya i sister Linda i father Paul Lincoln ban i father Anthony Karpungon pat kamtam ni pa ngam de ban kre ki namar de maki ki balai sim de maki ki baladwai nak benta jonga ban syakri oblay tingba ki kena samla kaliang jong kajing syakri kajong ay oblay ngasmo ba kamdon kano wajing kita lain kajing vet ma ban hikai kena ban hikai kena kamtam kena ki ban long kino yele kai ma te ngasmo ba kamdon kano kajing ia namar pa kumba Don Bosco himo la syakri uplay link bagi kena samla te ngaru ngasmo kumban ong ba ngan pendon kami kasap kajongan ban syakri ki ya kane ka kam ka ba mga ngawajib ban syakri uplay link ba kajing erap kajongai ki kena samla ngasmo ban ong ba kalong ka kajing kakhu ban ba sil hakawai ka liang ka de kajing khon hakwe kaliang pade kalong kum kajing pendep dan kajing pen don kam jungai kasap ka ba uble hiula ai te ngasmo ba kade kajing kerku na kamenta commission ka jungi ba kum jero na kerpat ya ki kena ba gitu di badon katuga minsim nane katuga jingsmo ba uble khot iki ban syakri hakano no kaliang dan hakano no kajing khot ba pila ban le haraju kapor pila ban den e katu gajing khot ba ble khot ipi par haraju kapor pila ban benon kam ki sap ke jong pi ru ba kinlong sisa kita kilat ki ban yarab iki we pan haba ki we ki ni ipi ba pi pendon kam ki sap ke jong pi te kinsa yaro e ble ma kinsa yaro e ble lingba ki sap ki ba ma pi pendon kam lingba ke jing tre ka ba ka ba ma pi tre
Temper ki way ki bayu ya ki jing le bha ki jong pi ya jing im bha ka jong pi ki way temper kin sa ya ro yo play but kin sa don ka ka jing I ka jong ki yo play but kum ju kin sa ai si mi ki way but ban shim ya ka ne ka kam kin ban shakri play ro ling ba ka jing shakri ka jong ni ya ki para marjan no ya ka im lang ka sa lang namar ba Idon kam ki brew shishay ki batray na kabenta ka briso away ka jong play but kung juro ki batray na benta ka imlang salang ten idon kam yo play na ma demo u palaing ya ka jingim demo u palaing ya ka jing e ten i haban tray na kabenta ka hima ka jong